Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 5% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila ban let puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw san rio pranon lani khandai pran rio license an riway khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell su hila banyo na barok ki Dukan ki Police Enforcement jong Khasi Hill Autonomous District Council haka arpsau tarik Jylla ahjar pulai ki lalet ban khenra ki trading license ki Dukan jong ki bar Jylla ki bamdan ki kot kisla ki babiang ki balle ki kam khai pateng hapo upot usam jong Khasi Hill Autonomous District Council kani ka jing khenra ki trading license kala long ki Dukan bala penya ki bar Jylla bat bala long Trai ki Khasi ki benta ka thanyong thamai na kal yang jong ki Police katanat enforcement ki la pentep bakin sabeteng biang ya kani ka jing khenra nang ban pentikna bagi bar Jylla ki balle ki kam khai pateng ki de bandon ki kot gisla ki babiang bat om ban shu khai bean Betul tangan nafsi tu lah. Jadi, ni tak semai lah. Ya. Tu je. Kana? Hey, चलो कर दे. काम कर. लेबर लाइसेंस है कि नहीं? लेबर लाइसेंस कहाँ पर दिया है? हाँ, दिखता है. ये भी मुखिम खाली वो है ना? नहीं ये भी है. क्या बोल रहा है? ब्लैक बोल रहा है, दिखाने के लिए।